khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka All India Trinamool Youth Congress Meghalaya u Bah Fernandes S Dkhar, haba jubab halor ka jingmih khubor jong ka jingmih noh jong ki katto katne ki MLA ka seng, u la ong ïa kane ka mat ki aiti ha ki constituency jong ki. Lada ki la mih na ka Congress ban rung sha ka TMC, bad mynta ki dang wad seng shane bad shatai. U la bynrap ruh ba lada kita ki nongïalam kim skhem jingmut, ka seng kam donkam ïa ki. Ki donkam ïa ki nongïalam kiba ïohi ïa ka jingeh kaba ka jylla ka ïakynduh ha kine ki saw snem kiba la dep. U la ong ruh ba ka jingthmu jong ki ban rung sha kine ki seng kiba don hapoh ka sorkar ka lah ban dei ka jingthmu ban ïoh ïa ka jingmyntoi jong ki shimet. Ïa kata ngi ailad ha ki constituent jong ki. Mo, lada ki la mih na Congress ban ïadon bad ka TMC, mynta pat ki la pyrshang ban wad ïing hangto, kim ïoh sha wei, sha ar ruh kim ïoh, sha kaba lai ruh kim ïoh, ban wan phai biang sha kajuh ruh. Imat kim sngew, ki la sngew lehraiñ. Te ki don katto katne kiban ïoh trai, katkum ka media report kumba phi ong. Te ïa kita ngim lah ban, lada kita ki leader kim skhem jingmut, ngim donkam re ïa ki. Ngi donkam tang ïa ki leader kiban ïohi bad kaei ka state jong ngi ka la mad ha kine ki saw snem. Bad balei ki kwah ban leit ïasnoh bad kita ki party kiba don ha ka sorkar mynta. Ha, ïa mai, ka lah ban dei na ka bynta jong ki shimet. Namar katba ngi don ha opposition de ngi ïa pyrshah. Mynta pat ki kwah ban ïasnoh te ngam lah ban ong. Te namar kata nga ong kumne ba ngi donkam ïa ki leader kiba neh jingmut. Ym ïa kiba nangne shatai, nangne shatai kin kynthih. Haba ïadei bad ka jingmih jong ki nonghikai ban ïakhih sha surok, na ka liang u Bah Dkhar u la ong ba kane ka sorkar ka la kam ba ka dei ka sorkar kaba don artylli ki engine. Hynrei kim lah tang ban pynkiew ïa ka tulop jong ki nonghikai. U la ong ruh ba ka sorkar ba mynshuwa jong u Doctor Mukul hapoh phra snem ka la lah ban pynkiew ïa ka tulop jong ki nonghikai. Ki ong ïa lade ba ka dei ka double engine sorkar. Mo, double engine sorkar. Hynrei kim lah tang ban pynkiew tulop ne ka bai siew ïa ki nonghikai jong ngi. La mynta la saw snem shiteng. Lada ngi phai dien sha ki por ba mynshuwa, khamtam ha ka por ba long Chief Minister Doctor Mukul Sangma. Mo, ka enhancement jong ki nonghikai ha ki phra snem ba u long Chief Minister, lai sien u la pynkiew ïa ki tulop lane ïa kata ka jingsiew ïa ki nonghikai. Ïa ki nonghikai SSA lei u la ha u snem 2016 lane 17, lada ngam bakla, u la ai ki arrear. Haduh mynta ki dang ïoh tang ka first quarter. Doctor Mukul u la leh bha ïa ki nonghikai, lada ki nonghikai ki sngewthuh. Namar katba ki dawa, ngi pyrshang, lehse ngim lah ban ai kat kaba ki kwah. Hynrei na ka 6000 la pynkiew sha 9000, na 9000 sha ka 22000.